Kanong Tri Sports Club kapan pau ke jing snukria. Halor ke jing bum kin snap jung ka lafaj umyam Mining Private Limited ban ayak ambulans nam ta ka shnong nong try. Kum kada ke jing persya. Kanong Tri Sports Club harkat ke jing ai jing kershan jung ka khasi Students Union nong try unit kalalek manhiar jung ka promotion jong ka te ka company bat wa ik jing tho kiba pedram jur ye ka company. Nakleng ka khasi Students Union nong try unit ka pedram jur ka jing bom don jing kli jong ka company bawat bagalati pelat at pulak ton umau hakasisnam. Barwar hadin bagi paiba no try kil aya gajing kersyan ke bapura haka public hearing. Ban kentiu gajing ti mau syaka san pulak ton. Kam syam na le ai ban penbiang ya gajing rekam kerki jong kinong syong shnong ya kakali kinong pang kam tam haka bakum kene kapor jong gajing wan shop ka klam covid kat kandai. Kaseng kapan pau syai bakane kaditang kasinjam kabarit balada jia baga company kam le ai no kloy ban penbiang ya kene gajing kam tipat ba kan ha perkhat bersiam dak wipat kilati ka jing dawa ka ba nakaliang jing ka no Tri Sports Club kadai sepang ka ambulans ha jing sha ngila dawa nakalafat ba kadai ban ai kloy ya ka ambulans hang ni hapo snong jingi namata ka jing don kam jong kipat ba anong snong hi boro haka khandai tarik haka pra tarik jong bana bu khandai yung arjar arpo macam senam kata macam senam nakaliang jongi kano Tri Sports Club ngilabu da kajing tho ha Mr. Naren Sharma ubade operation director jong kalafat kaba office kadan haslong Giting Road ngilapan i ba nakaliang jongi hi kum ka Sports Club ngidan kam palat ya ka ambulans nomor ngiui ba haka jingwan jokane ka klam covid khandai haka ba wat kadong kathan ru kala sakta ti nak ta kadau niong ba kalafat kadai wan ai ngi ya ka ambulans hadin bangilabu ya ka proposal lai banai ngilayo ban ya keren lang bat hata ka jing keren kami khat ka di meeting ngarung ada iwe membar amar ada iwe membar yang special committee jong darbar senong tinggal tai sani bha kata kajing lang ru harkat kajing don lang bot u headman ki membar bat ki khat yang special committee dan rai ka ai ka ba ka khubar ka bangio kalong ba kiong ba ngi agree in principle rai practically pat kimli ai kata ka ba nang pendong susu ini namar nakhen haduk macam nam haduk mata ngilai ap kumba shisnam kentik nrei ai dau do kumne kum tai ki ong ba kimyo kata ka approval na Bangladesh ka approval ayu ko ba haduk shisnam kenti anomyo ban ai approval bakin ai ngi kata ka ambulans tena kaliang ka jongi ngilai ap kumba shisnam kentik nrei ai dau do kumne kum tai ki ong ba kimyo kata ka approval na Bangladesh ka approval ayu ko ba hadu sisnam kanti anomyo ban ai approval bakin ai ngi kata ka ambulans tena kaliang ka jongi ngis ngau ba lada ngikran dak tien ka bajam dak stur ka bajam phim sngam ngimban si matsim digiwei pat kilat jingekhi na banta kadawa jong upai ba po snom khendiat kajing jung pai ba hawe dai bat kane ka klam covid khandai bonsin hi daki pai ba kipang posnong kibril ki bodani kali kiale bantiar nomor ba kiting ba bit jingpang tena kata kadau na kaliang jing klub niong ba kala fas kadewan ai no kham kloy ka ambulans bat ka ambulans kan dai ka full fledged ambulans ka bandan ka separate cabin bat ka ban biang lut nadong syadong khadwai so banong ba lada phim jubab yangi lada phim ai kata kajing dawa kajongi so banong ba watwan hangni hasnong jingi tangba phin khlong ya kaspa lada kajing mentoy yo pai ba phimla ban ai bat sakawai so banong ba lada phim snap ngin sa beteng kijing yakhi ki bakhame nang ne skmat bat harju ka paru masau ban sa sisin biang maniai
ban bat kerpat iki orang pak senang bat ya ki eksklusif member jang senang bagi dai ban sim khialang namar kani kadai ka iyap ka em ka jong pai ba namar bagi pang ki jenjar ki dan kambai ka ambulans tak kadal pidai ban ai bal ada phimai phin mat diang ki jing ki ba ngin sepelong di kita ki jing ki batang nang ne sadia